Meghalaya Post.news. Kajungi ka Green Tech Foundation ban persya juri ka jingli lam ka sarkar ya ka dol nong lumpong deng da ka bapenlong da ka jing sya thangan hamadan malki kalapoi sa ka khar sngi kanthi bar hadian bla sya sumaru chairman uba h nonglang na ka jing tlot na ka basya thangan lami bujili south secretary uba ritrailing do ha ka bagidang scam ban persya ya ka project ban kta ka dol nong lumpong deng ha umyam kumbala sakhi menta ka sngi kar photor yayong ka bade ka sngi ningkong jong ka tayo u general secretary ka foundation uba ritrailing do ulob teng man sya thangan ha ka jakau chairman balapoi menta la kumbah nyopun riu kanta ka jing sya thangan barkakot kakhya jongu kadang biang wala dawla sedang bandring tulan kumbalapan pawdo sekretari bari treling do long baki doktor kilapet lakmi ya jinglong kakot kakhya jongu nadu menstep wat hadu janmiet barka jinglong jingman jongu kadang biang lut balat no naga jing terkhong kamet malumala ulong ru baki bor sarkar ki bami khmat nadu ki pulit barki doktor ki pej perman bahai kakot kakhya jongu baru ki pej ba ki belawan ban kershan ya kini jing sya thangan susu ki doktor ki long bakakot kakhya jongu kelanang tulat barkumbalong hadu menta udang songu biang nakaliang ka Green Tech Foundation keladang yai dawa ban pendu pendam no ya ketika projek ha umyam berkamtam ka jing aiwai ka dawlan nong lumpong deng ba ka foundation ka persya jur Meghalaya Post.news.